Agasngi thoding kabinet terek jong plai nailur jong new snem kadai kesngi bak Hill State People's Party kalau rakhe bat ken mau buram ya ke jingdap shipo snem jong ke jingklat no jong nong seng jong ke party ubadeiru nong ela barat pa ke jingki persha ya ke sub state bat bandawa ya ke jela bapura na ke sarkar India ya ke tai ke jing rakhe la pelong hamau khlei ke shnang trai ke bela pun lakha ya u aga jing rakhe ya kate kesngi kabala penya de ka kong e nong pri professor ka Shillong College le dan ringka do ba KP Pangyang president ka party pa Shaklir Wajri MLA ka mau thad raishan pa Methodius Dakhar MLA ka mau shinrut uba longru mentri ha ka sarkar jilla ba Srali Rashir MDC ka mau shinrut u professor LS Gasa ko Bukongsan ba S Khars Emli nong bishar bala shong that ko musambut kongsan ki kor lingdo nang lang ki volunteer yele Hill State ki bala sha set patang nong yalam jong ki seng bhalang bat ki pat ba akate ke sngi baro ki rang ba ki la ai jingkran ki la pen kan mau ya ki kam ki ba kraw ki ba ulale ki bamla shu ban klat ban akate ke sngi la pen ko buram ru ya ki volunteer ki bala sha kam bat sha set patang akapor jong ka jinga ki persha ya ka sub state bat la yo ya ka jilla papura ma dia don ringkat bagi hari si kide ibla je ya senda bagi snow daven of bleshibun ya ka jing don ringkat jong ki hari si ban kenmau buram ne ka lingku snem ka ba shipo snem jong ka jing yap ka jing flat no jong ma et na ka slap per thai snow day ruban ai ku blei gini ki rirang ba na do chief guest jami guest of honor ki MLA badan buram baro armut jong ka party u MDC jong ka Marshall Road constituency ki riramba na kukur lam de jer kerteng namar kantu e kapor ki nong yalam bah khmat jong ka party pat ye pi baro ki nong krishan ki ba ye jong ka party ba phi dan ringkat bat mi ha kali si kan mau ha ka to kapor ka seng HSPDP ha po west ka sales ka climb bash ka de adu kata-kata nadu ban ong ka thanwa si borok kawai ka sarlut borok khaj joblut ki MLA na ka sang HSPDP bat na thanjan tiaru ki bon ki ba job ha ka to ko por Henry banyo sansar tang kawai ka sang kalong ka ba hadu kata-kata kum ta na kini ki sang ki ba kham he kum na ka sang APHLC ha to ko por ki liawer banya trelang ban penlong ye ka sarkar ban thau sarkar ibu ye kini ki kendan lara phi ko ngo ban bo ye kini ki kendan lara phi shemi kini ki kendan bama ibu yang ngakloi ban ya trelang bat ka sarkar bat kata ka banangkong ka kendan ka banangkong kalong ban penbaju putusam ha ka jingi de bat ka Meghalaya bat ka Assam namar ka jingwan tur ka bajur hadu kata-kata bat ka baar kalong ban penduk no ya ka paragraf khat RA jong ka seksido kita kide ki ar teli ki benta ka ba ibu hakmat jong kini ki nong yalam balala phi ko ngo ban la kine ponga kloi ba dia trelang lana om kumta wa ngamla ba dia trelang kamut ka pen hang ne bo ude breu uba ka interest u kalong nam ta ka ribet ka jaj ban rio om dai ke interest la jong u sacrifice ci kata ka nam ka burom anna yo minister na yo ruam tangba un yo ya kata ka jingkwa jong ka jaj ban rio ka jongi HLC hado ba ka FHLC kamban sesyo ya ka ban pen kerki ya ka negakam namar kata don sibon ke baburom ban ai ke burom ni ka HLC ringa ong ka kabasar baka HSPDP ru kadon ka benta ka burom ya ka bakadey ya ka banjo ha ka bangi yo ya ka Hill State baka ni kalong na ka daw jong ka jing presitom jong ki babon ngam datip ha sapang ki Hill State fighter kumbapi bo regane ka sin ka pen kenmau yang ba nado menta ada ngayo lat yang kaban ai lecture
Tang hang ni ham Meghalaya ane wacha ba jong ke state Meghalaya ngala le Sibun bidaka ngasa ye thu yaki yake ka ba ka SSPDP kala le hakana ka po nama habang yelayo ekacela la jong kumno pada bengintei ekajiga kecela kejung idon sakita ki vision bat kat bai dang im idang kren ye ki vision ki jong i te kumbai kala kren menena kaman bat kumbai ki kren ni kinong yelam ya nak liang jong ki NGO bat ki wei ngasngau baban but ya kanuksa ke jong i ban perthu ya ka dinjat ke jong i kamdai le se tang ka wei ka kentien lani kamdai le se tang ka wei ka lani ka de ka le se tang ka wei ka kentien lani tang ka wei ka kom le hare ki pon ki vision ki ba umne ulidar ula prad nanti bat ula pen inuksa le se ngimla ban put ya baro lani ngimla ban le aboro le ba ngimla ban le aboro kam semut pada bangi fail lani bangi kambut eta kunuksa nomor kata kunuksa jo kecing soret kanuksa jo kecing le bah kanuksa kecing ya sakri iwei kecing iwei kata kecing pak banyak trilang kata kelak di lupa kuwei kanuksa ko uno lam ula peni bat kumba kono menta kasini pendeng sendele sini ai ke puram bikini kino ki hill state fighter ki balale sistem nam tajmu langsung le kata ka dei ko wei ka nuksa ka bangi persiang berbuat kanuksa bo le lam une uri orang ba ngilak ban feel lo akibik bentah dei sing complete pedi ki dinja ki jong ye kini hill state fighter ki bangi thrang bangin ai ka buram ye ki ka parti ye JSPDP kam sem la klan hadu kat kini bahyeng bahasem jong i mai kiba nangin po kesnong mau kulay bat kumjuru kibawan najan bat najengah i kong hep fenela widor kalang bat nitu hagad gapor kong badarti bat baro ki rirong ba ki long keme ki kun samla senrang bat kentei kem bejer keteng ai kublik kelum lang nakam tajong ki baro iwe ko diwe kowe ya kabang adap daga jengkemen habang ni pelong ya kan ke program ke sengi ngai kubli kerpang ya ke parti ya ke bakil ajid ya ke jaka ya ke ba pelong ya kan ke program habang ni pen mau yunong yelam jungi ya ke bakil ajid ya ke jaka ke bahab apa ke konsumsi ke jonga pada kejuk ke poru ngadap daga jengkemen bakum ke parti ngilaru ya ke bangin khod ya ki nong yalam jong ki seng balang di baper ki belaya don rekat lang gane por ki belaya ke jengkren bat kumjuru naru kiri orang ba ki belaya sim bentah lana ki bedi ki volunteers haru to por ke baiki nagam taka hisit ngasong hangtu ngasngam larang ngasngam ya ke ke bakren dekin nong elam jong keseng balang kedon dak we ke jingmut larang asngam yeke ke balakren dau MDC jengi na po mo sundut konstitusi wala pedeng ke jing samriki ya ke bamangi baro i po samriki kedor nri habak isngam lara pipelek jingmut kedon ke ke bamaki ki ngaong meneru hakapor bangidon program hangtay ang yang ya kabangan keren menganitu kana kumba keren do presiden lo kay SYC na po nong ston walau di samlarang ba ande laju yo ya kalat banyak kendo ya mai ko mai ilala keren ya kay kabaidon ya kabay kendo naka experience ko jungi